Zaporizhia, Kherson, and Odessa regions. Operational and tactical enemy aircraft performed at least 15 sorties to strike targets in the Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Ki Jumai, Shlei Tua Kendeu, Ki Eryong, Jimpang Klam, Cancer, Stroke, Pang Klongsnam, Pang Donut, Leni Pang Libar, Pang Kelai, Pang Chini, Bat Kiwei de ke Jimpang, Kiba Penjenjar ya Kibriu, Ki Kenarit Bat Kelung, Kiba Yok ke Jimpang kum pneumonia, leukemia, congenital diseases, Leni kita ke Jimpang Kiba Yok nadu dangka, Batru Kiba Anna, Balai, Ublay umpen koit no yaki balay u ailat yaki banchitom hato isen yaki lada ublay ulong ubadonbor halor ki jimpang bat ke aka baro bat lada ulong ubabaha bait bat be isen yaki briu balay umpen du no yaki ni ki jimpang jingshitom bat jing jingjar na ke jing im jongi ki briu hoy let's say ni baro ni namla ban light na ke jimpang jing shitom ke jing jingjar ban na ke jingjia bas ngeusi ha ke jing im jongi don ki balamat yakine ban don ki bampat jumat ladaja bawan ke jimpang jing shitom ba jing jingjar ke pa ha ke no rukom ha ke jing im jongpi ni ha ke ying ke sem jongpi pin le kumno don ki briu ha ba ki mat ya ke jingjia bas ngeusi lane jimpang jing shitom lane jing jingjar ki poi wat ya kedur mat ublay don pat ki babitar bat jingai chisndon na ublay bar ki don ru ki bakentai no ya ke jingdon ublay namar ki ong balada udon ublay ubabha bat badon bor halor ki eke baro ula dei ban pendu no ya ke jing sniu ban jimpang jing shitom baro na gane perthai ke jingdon jong kini ke jing sniu ban jimpang jing shitom kapen i ba ondon blay hang ne perthai balada udon maknaru ulong pat ublay ubam patiao ubam isen ubam sudnyo bat ubam yoi ya jing jingjar jongi kibriu dei ublay babaha ki ong hagane ki video nimpet chapang kane ke jingli lada ublay ulong babaha bat badon bor halor baro balay pat wa ailat ya ke jing sniu ke jing jingjar ke jimpang jing shitom bat jingjot jingpra bandon hang ne perthai hagban jubab ya kane ke jingli kapan gong ay ngihaban sngathu kalong ba ublay ulong ubakut ulong unong bishar ubahok uba janai bat ubabek ke jing bishar bat ulong ubahakle tame ublay ulong utrai ngani u owner jong kane ke perthai ba jong ke ake baro ki badon hapok jongka nagakten ke jong ublay la itu ingi chpang artli ke jing shisha kini kilong banangkong ublay ula ban penduno ya ke jing sniu baro nakane ke perthai kebaar ublay ukwa ban penduno khoj ya ke jing sniu nakane ke perthai ke jing kali kelong lada kumta balay pat penduno ya ke jing sniu baro nakane ke perthai to snap ya kane ke jubam ublay ulong ke jing it God is love namar ba ulong ublay ke jing it ujit ban thau ya ke perthai ka badon ke jing lalut ke freedom haga baki briu ki don ka mon lalut ban jet ya ke babha nei ke besniu hato lada ublay uthau ya ke perthai ka bam don ke jing lalut haga baki briu kim don ka mon lalut ban jet ya ke besniu hanrai kin hab ban jet tang ya ke babha sudah pitharai hakum ka ne ke perthai ka jing it basisha kala ne banlong kanamla nomor ke jing it basisha kade bandon ke jing lalut pioi ublay
klem kwa ban thau da ki robots ki ba hab ban it yau namar la da hab ban it kata kam deshu ke jing it ke basisha ka jing it ke basisha kade ke jing it ke badon ke jing lalut namar kata kadau ublei ula thau ya ubriu bat ya ke briu bakin don kamon lalut ban jit ya ke babha ne ke basniu ki badon kamon lalut ban konghu ne tamsneng ublei ula thau ya u adam mat ke im ki bade ki briu ban nangkong ai hang ne hasla perthei bat ula ai haki kamon lalut pila ban pule ye kane haga kitab Genesis jong ka Bible lanong banangkong bat baal hoi haba pule ne snap chapang kane ke khana jong jing thau jong ublei ya ke perthei ba ye ke baro la sneu kum ba ka long kum ka puris kam hanre kane ke de jing shisha ni baro ni long ki ba hiar pateng na u adam bat ke im ayu ye ublei da jing rap jong ke human genome project manda ki scientist ki la ban budden ya ki long chua man chua jong kun ben riu chadu u adam bat ke im daga ba pule bnya ya ki sakhi sabut ki badon ha ki genes ki jongi ki briu kanuksa mitochondria Eve but Y chromosome Adam ti ublei ula thau ya u adam bat ke im but ula ai ya ki kamon lailut ban jit ya ke babha ne ke basniu ngitip ki jit ya ke basniu daga ba ki tamsning ya ke hukum ublei banamar ke jing tamsning jongki kila lepop persya ya ublei ka bainong jong ke pop kalong ke jing yap ublei ula maham lepa ya kata haga ba menengkong ublei ula thau ya kane ke perthei bat ya ukun benriu ha ke jing bahas suda klem jing pang jing chitom klem jing jot jing pra bat klem jing yap hanre onda ukun benriu ula lepop daga ba tamsning ya ke hukum unong thau jong u ka jing jot jing pra jing pang jing chitom bat ke jing yap ru kalawan ha kane perthei bat hau briu ke jing ki jumai jing shlei jing tua khandeu bat ki wei de ki natural disaster ki long namar bangi im ha kane perthei kabala shatim namar ka pop jong ubriu ka jing le pop barabor ka don la ka baino ka jing le sniu barabor ka don la ka baino sin always has its consequences kane klong jing shisha yengi ki ba im ha kane ki sngi ba mentaru lara pijit ban tamsning ya u boss jongpi pila ban chabe kamno lara pi klim kala ban jotno ke jing kesem jongpi lara pi im ha ke jing di buai kala ban wanra ke jing larang ke jing pang bat jing yap ya pi kumta ke jing tamsning bat ke jing lepop ki don la ka baino hoi ublei ula man pendu jano ya ke jing sni baro ka keten ublei kai thu ini ha ka wei ke sni ka jing sni baro kan duno nagane ke perthei lada ublei urai ban penduno ya ke jing sni baro nagane ke perthei menta un pendu jaj ya uba penyap riu uba le bejot uba mane blei thau uba chim kabu ya ki wei uba klim uba kwa brai uba krenten sniu uba pendon kam thala ya ke kertei ublei uba di bo aj bat uba kren lam leru kumta lada ublei urai ban penduno ya ke jing sniu nagane ke perthei un hab ban pendu jaj yang abat ya phiru namarngi long ki balle sniu hakmat jong u da ka bapalat ya ki hukum jong u aingu ya ublei ba ulong ublei ubatut ban bitar bat ubai aisha henry ke jing aisha jong ublei ka don ka por ba ka kutno muksa ni pej ha ka por jong jing shlei ha ka por jong unowa ha ka ba ka jing aisha jong ublei ka kutno ha ka ba upen yap lut ya baro ki briu nasla jong kanik perthei bat upen ne pensa tang prangut ki briu henry ublei u klempat rai ban pendu jajno ya ke jing sniu baro menta namar ba udang ailat ya ki briu ban kala ke bemut bat ban kediang ya u Jesu Kris kum unong pen im jongki kena bakin light na kata ke jing bitar jong u bat bakin light na ke jing sha penchitom ha tucok junom la junom ublei uba kraw uba mayan uba donbor halor ke baro bat uba tip lut ya kalesha udon ke jing tmu ke babaha lamba ke jing pang jing sitom lani ke jing jing jenjar haba u ailat ya ki briu ban mat ya ki u pendon kam ya ke jing pang jing sitom lani jing jing jenjar ban pen long yangi ban wat jing yarau ban pai shau ban pen seu thu yangi bangi don kam ban kala ke bamut kaban yalam cha ke jingait ke beim u pendon kam ru ya ke jing pang jing sitom
lani kijing jing jar ban sempat ban penbet ya kijing im jongi upendon kamru ya jimpang jing shitom ban pen sniu red yangi upendon kamru ya jimpang jing shitom lani kijing jing jar ban pen klan ya ka kana jing job lani ka testimony jongi hagabangin la ban garap ban pen inuk sa bahaya ki weipat ki bamat ya kijing jing jar ki bangila deb yait lapa kumta habdeng kijing jing jar nginam du jingkermen namangi la ban shanya scam haga jing penyai bestat jong blay ubatip ya kalashai jongi lese nginam la ban tip ya jing thmu babaha jong menta habau ailat yangi ban yai langba kijing jar handrengi tipat baha ka bakhadu kan yelam yangi chak jing baha ka babam jukut kata kamut haga bakhadu lamba kijing shanya jongi hau blay Jesus Christ ngin yo ya jing im ka babam jukut wat lada ni hab ban mat chibun ki jing jar ki pang jing shitom hakane ka sla prathai ka jing sha yab jong Jesus Christ halor ka dengpna na ka bataban sius pa ya ki pop jongi kalong ka kamba ka bajana ka ba ublei ula le ban ai jingkermen yangi ki briu ki balas ngeudu jingkermen hakmat ki pang jing shitom ki jing jar ki jot jing pra bat hakmat ka jing yap hiru na ki jot jing pra jing pang jing shitom jing jar ba jing yap nginam la ban light kar bangidang im hagani ka slap thai bat hagani ka met ka bla chatim ka ban nang her kata ka jinglong jongka kar banang jam ki segi por naga daw jongka pop hanrei aingu ya ublai pa kini baro ki long tang ship hang por bat khamtam ula ai ka jubab ka bajanai da ka ba ula wan dala dehi chasla jongani ka prathai u im u yat u cha shitom badu syayap kejing syayap ka basyar khai hadu kata-kata nagbanta ki pop jongi baru la mipat na kejing yap ha kesngi ke balai baru la job ya ka nongchun ka bararba jongi ka jing yap kumta ula ban ai kejing penim ka babom jukut ya uno bakla ka bumut ban ngek shisha hau